kubor nakaslem jong unongsan Hima. Hadin ba nagaliang jong ngikung pasang ngila yok sngaw berpena nang ni nang tay bagaladon ka Jingthmu berwan bu ya kita kana Thaiñ yong dan kita kikok factory hapo ka Thaiñ mo e jongi kunta hadin ba nagaliang jong kasang kalay perkhat kalau kya hadu kata-kata ya ka Jingwan jong kita ki karkhana Thaiñ yong entah hadin ba nakaliang jong kasang kalawan banbu ia ke Jingthmu hakmat jong deputy commissioner jong West Kasil bude klik jong ke district kumjuru ke Jingthmu hakmat jong sim ke Hima nong Thaiñ na kabenta ban khangla ya ke Jingthmu jong kita ki rewishment dan ki company ki batmu banbu ya kita ki karkhana hapo ka Thaiñ Maweit kai ka bana kaliang jungi kung kaseng isno Pyrshah habide kita ki ko kalong ba habang ipay pangikmi nakiway ki jaka ngiyo i ba kita ki ko factory ki karkhana Thaiñ yong kim ai kanu ka jingmentoy habide ka yo kam yo jam jong ki khun samla lani habide bat ki brew ki badon hakite ki jaka ka jingyo jingmentoy ko bangitip kalong ba tang yo we a te lengba da kecing mentoy jong WA penjot ya ke imlang kasalang bat kumjuru ya ka koi ka khia jong ka dong ka Thaiñ hi borok ka we ka sek ka sngodei ba nagaliang jongi ngim ailat ban ngi Pyrshah menta berhadu ka bakut ngi Pyrshah ban wan itei namar ba habang yo i ba kitei ki ko ki badon ha ki we ki jaka ngi ba kadai ka slem Thaiñ na kabentaban pengkaroy ya ki mendai ti walung kertep hagi jaka kumta nagaliang jongi kum Thaiñ Maweit ngi rasno Pyrshah hadu kata-kata Namar menta ngidang im tang parado prasnam ngidang lak ban ya sotu jengmut ngidang lak ban ya im ngidang lak ban ya kamai ya kaji ban nang ban penang perstat ki kun kiti lengba da ki jingtrai stong hare lengba da ki jingwan jong kite ki ko kalong ka jingta hadu kata-kata ya ki imlang salang berkumjur ya kesensyar ada kumta lengba da kani ka kubor ipa sya kinong sensyar snong kinong alam snong baswa bakin kener lani swa bakin ai kinu kinja jing itu lani ki jing menjur harbe dei ban wanbu ya kini ko sobha ba ni ku pasang ila kapajur bakin dalum da dorbar snong ban lum ya ki kun snong bakin ya kren bakin ya mir om dei ban ai ya kinu ki jing menjur tang lungba dau soda dan uske trisnong namar ba itip ba lesi ka dari tang ka jing mentoy jongki ka jing du jing mentoy kalong ya ka dong ka Thaiñ hi borok ka we kumta na kaliang kaseng ka phak khubor sabaro itu ki bak thmu ban bu ya kum kitei ki karkhana Thaiñ yong bani kita ki kok factory ba ki haban ya dak lenti bagi karpat kentang ya wain karpat ya ki bor ki bahalor kentang ya usim ban kunjuru ya deputy commissioner dan DC ba habaki ai ya kinu kijing menjur dan kijing ai jingbit idai banda prisno pai ba ban yo ya kijing menjur na pai ba khlang ba kijing ai jong pi kalong da kalenti